Khun jong nga, ar tylli tiffin shi sngi nga pynsong. Khun jong nga lei, nga pynsong san tylli ki tiffin, kata ruh ka doh la ka jong. Khun nga te e kam re ba song ba la jop beit na skur. Khun nga lei, leit buh skul da ka Alto ba mih alloy shabar, mih light. Jong ngi lei ka Alto jong ngi ba don woofer, woofer ruh kat ka jong Cherry Blossom. Khun nga te e kam re ba lei ruh. Sah beit du hostel skur hi. U khun nga, san tylli subject, san ngut nonghikai tuition. U khun jong nga lei, kawei ka chapter, kawei nonghikai tuition. Khun nga te e kam re ba pynlut kai ba tuition. La tip lut nonghikai na dong sha dong. Phi tip, khun jong nga lei, matric u fail tang san tylli. U khun jong nga lei u khlem ïoh thoh matric, u fail selection. Khun nga te fail ruh. Ju fail hi ruh u. Ka skur ba leit u ruh 25 snem ju er ba fail. Haei phi leit skul ta u khun jong phi? Ha James Memorial Higher Secondary School. Kane dei ka residential school ba eh ha Umbir, Ri Bhoi District. 25 snem uwei ruh pat er ba fail matric. 24 kynta ki nonghikai er kat beit ki bad ki khynnah skul ju ïehnoh u khynswet ruh ki. Pynthikna ki ba uwei pa uwei khynnah dei ban ïoh ka jinghikai ba biang, dei re tang ha ka kot, ha ka all round development se la ka long ha jingput jingtem ne ha ka sports bad kumta ter ter. Hangne la pynbiang lut naduh ka thih ka dem, ka bam ka dih, ka school bus, ka ambulance la dei ba pang ba shitom bad shibun. Mynta sa dang ai admission ki ha te skur. Haduh kata se best katu ka skur. Mynta sngi ïoh result u na tu na skur. Pa, la ïoh result. Ile, fail me ma? Nga ïoh distinction lut. La stang kawei. Ei, wan dih sha shing hau. Ei, wan dih sha shing.